Ringkat ke jing temu bon pasat yaki sembo jing hikai syaki khon samla jong ke balang Katolik bakumno bakin yaj bat le ke jing em kum ki samla ki balong ke lawai jong ke em lang ke salang ke seng samla Katolik Umran Circle kum ba ke jupun long manlau snam ha ke nyo tarik rempang araja arpusan kala penlong ya ke 10th Annual Youth Convention ha merdo nong ba Riboy District. Hakaway nagibenta jo kateka convention lai simbenta lang do ba Eddie Griffin Carbani ubala sakot sngo ba kumukongsan haringkat ka jinga don lang resource person Father Rafael Mayong kum usumbot kongsan uba Eddie habakran kumukongsan ula pasat iki sembot jing perkhat jagi khun samla jong ka balang daga boong makum ki khun samla ki deban long borbor ki bakyar na ki jinga sngo per balang lakin dei na ki nu ki kunhon balang namar ka jing sngo per balang kala ban wan ra ru ya ka jing sngo per hapreng parajat ben riu ula kentu ru ya ki khon samla bakin long ki bastat banjet ya ka nu kalenti ha ka jing em ka jongki namar wei la bakla banjet ha ka jing em kan yalam sa ka jing em baklam don ka nu ka thong ni ka jing em ka baklam jing mot pinang banya ladang idon kam banjet ya kinong yalam ru kumut ngidon kam banjet ha kalenti ka badai apa pipia ru api tep ban ya kalenti ka badai bat kapam de ru ka syong hapi bun sen teng kumbang yong balai banginang syong shit teng ni syaya mat syaya lam bakla namar tang habang isong shit kabakongsan kalong ba ngidei ki khun jong ka balang ai ba pindei ka balang ayu ringing scam ngidei ki kristan nai ya persyang hai khun samla jungi ban penepia lane ban shim dakawai kelenti pat para balang ane bat kiwe ki balang ro ngai scam lada kadai balang persurian lada ke balang Katolik, lada ke balang ublei, lada kanu rung ide ki balang Kristani. Tementa balai ngakren ya kata, kepat teng ngila itieng, kumbangi jui ngagapor syapor. Wat para balang ru, ni syrut, wat para balang ru, ni penibor, na benta kei ngam tipsyu. Kei ke jing hikai, kebuturan ubum tau hikai, hendai ni persyang kat bala bania keni. Nek persyang banela ban penpat penpra dei na no kita ke penpat penpra ngan ong ipi dei hi na kinong elam kap dei na kinong nek para banget ringi dei hi na kinong elam namar balai bangilakwa banlong lidah pala bangilakwa banlong kita ge bahakmat hakani ke perthai andre ngasukwa ban kerpat kalong pi khun samla jong ka palang to persyang bandon kata kamen sim ban yarap lem yaki weiru ki bamdon hak balang jong pi pidi ki samla jong kalawe ngim ong pa pidi ki samla tang ke jong ka balang ko thali ku jong pi ndai pidi ki samla jong kani hi kari jongi tidi kita kadau pidi bandon kata kamen sim ba pinirap yaki wei pa ngi skem pi soto ba pi judon kum kini ki program pisutho bha ke ei kelenti ya ke jongpi long le no ei lada pi pindon ka mensim banno singyang lane bane rapat ya ki wei ki para samla ki blangop ki blahap ki bladono ikta ke jingkermen jong ke jing em jongki kane gede ke benta ka kongsan ha gane ka por menta Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya